Ngadap dak jing kemen ka ba crowd haduk kata-kata ya ka ba sajisin agni ka por ngayok ban ya kren bat pi lamba ka ktien ka jong blay lamba ka channel jong ka portanet ngai ngo yu blay bangidon ni ka ktien ka jong blay bang ngai ka ni ka ktien ka ni ka sngi kan long jingker khu ya pi ka jingkeli jong ka ni ka sngi ka long hatu ki jar jong pi ki long ki bathli hatu ki jar jong pi ki long ki bathli kai ka ba pelong yang abangan keli ni ka jingkeli namar ka pin kan mau yang bahisian ladon rewi brio Obolong nong tong dok hangi tip hai kata naga ktien ke jong blay ladangi puli naga gospel jong Lukas kan long ka basan lafi puli no Matius kan long wasau lafi puli ru naga Marcos kan long meningkong terterngi i ladon rewi brio uba kerteng u Petros ubala persyang ban trehi ban lek tong dok hahi bat ka babel ke thu babaro simit ula trestam henry hakabakut jong kesngi men step uyu i habautan ni te ki jar jong u ki jar jong u ki long ki bathli ndani ai latre shitam lade ben siu ya ki khajna ole ben siu ya ki takiram ki sha markum ki businessman ki sidon ki ram ki sha bagi sa ule ben siu hayeng hasam ndani ai ula ku slai ula sngo jenjar usaj itu ki jar ki bathli ki jong u bat ula perkhat le shu kum no baka ka jar jong u ka long ka bathli ka kam ka jong u long le nai nga so na preng jo fi ka ni ka por ka menta pidon ni ka jing thli ha ka jing em ka jong pi pi mat ke jing pi trai ka pi trai pi meroi pi le ka pi le pi la persang ka persang ru kawan be tang ka jing thli kawan tang ka jing hiran kawan tang ka jununa umdan ka no ka jing dap phim ju dap rai chu dap tan ki ram ki cha ki dap tan ki jing le ha ta ka jing trai ke jong pi bat ka pen lengo e pi ka pen so si ya pi ru hadu kata-kata pi trai ya ka kam ka bathli pi trai bar fi sat ya ki jar ka mo Petros usat ka jar ka bathli umdan ni ai pi khmi lenti ban yo Henry kat ba pinang kami lenti kat ta pinang i ke jing thali ka babel ke thu ingi langi pulai ke tin ke jong blai anda ha bau Jisu wan ha Petros ka ta ka sngi u Jisu ya lap kat bo dang ya lap upan ka ta ka ling u kiu ka ta ka wi ka ling ke jong Petros ba anda no la kiu ka ta ka ling ka babel ke thu bakal bau Jisu dang ya lap ki pat ba ki lang lang tur sha u bat kum ta u la kiu ka ta ka wi na ka ling ya ka bo la ya lap na ka ling kat bau Petros pat udang sait ita ki jar ki bathli ke jong o hadin jong kata ka jing yalap ke jong trai u Jisu wan ha ka ling ke jong Petros wong ya Petros ya shong ling na bat nga ka ni ka sngi pada Petros wong to na ka ring ko wong ya ngin lej ha ka ba kham jeli hang to hajan ka babel ke thu ingi bandala lej ta ka ba kham jeli khindiat ka babel ke thu langi puli ka nong basan ka ni ka khot ka basaw ka babel ke thu ta anda la wai no ka ba kren ulong hau Simon to nyat no shaka ba jiliu to penhiaru iki jar jong pi banduk ngat u Simon la thu bu long ku kan rat ngilai de shitam baro shimi ti ai ru am ngem shim langat nrei na mar ka ktien jame ngan penhiari lagi jar ka babel ke thu ba ba Jisu ong yu Petros ban penhap itu ki jar yu ong yang nyat stagi ba kham jiliu penhap ki jar jame hang tai wong shisha bor shimiet ngila persang bantong myoy rei namar ke ktien ke jome ngan penihar ni ke jar ba ura penihar ta ke jar banda lo penihar ya ta ke jar ke ka baja kal ja ka kamba ka babel ke thu anda ku tahu lale ikani kilangat bon ba ki dok kha ki jar jong gilas dangkat kila khawai ti la kilok ki bah ka ta ka weipat ka ling ya ka banu yarap iki te kilawan bat kilai pendap ya ki ling baro arteli hado baki sedang ngam Tiu Simon Petros sabului i kani uladam krup aki ko si u Jisu udoong tu khilet no na nga banga ngalong ubreu bapop atrai ngal ngop hai kani ka jingkren ka jong u Petros haba kita ki jar jong kiladap onda haba kila phliu ye kita ki dok kha ka ling u Petros ukran ban yang ni kintin ha ka insya Allah de ban ong ku blai shibun Jisu ani ka kani ka kamba phila le ani mentang la yo ban siu kiram ki sha ngala de ban hoi ban yo siu hayang ka sam la ni ngala de ban siu ki khajna ka junga ku blai shibun Jisu phila kar khu yanga ku blai shibun Jisu phila le ini ka kamba andre Petros khulam ong ni kata u khulam ong ku blai shibun andre wong ban ni kintin ki ba kalong unexpected le ni ka kintin ni ka bangi khulam khmilenti ba un kren kum ni Tiu Simon Petros sabului i kani uladam krop ki khosi u Jisu bulong tu khilet no nanga na mga long breu bapop atrai. Ari ka Bible ki thuang ni budam krop ki khosi ke jong o bahadin nang ta upla bulong breu bapop. Wong khilet no nanga na bangalong breu bapop atrai wong.
Tengah perkat ke ni ong belai ong gum ni. Hendrai kat bangan perkat ke ketien ke jong belai. Tengah sengubang pelat dan perkat ke ketien ke jong belai. Belai Petrus udah dem krop etiki kok siu ke jong u. But uang kilet no nanga na bangalong ubriu bopop atrai belai ukren itu ki ketien. Ngasngau ba Petrus udah way na kisenran uba yo bahaya ke revelation. Ngasngau hangani ke por Petrus uyoi Yau Jisu, ya ka ka ba ulong. Barabo Petrus upe yau Jisu umi isu Jisu kumu nong hikai, umi iu Jisu kumu prophet, umi iu Jisu kumu wena kita Gibril ki belap, ya kata ke gospel, andre uyo iu Jisu kumu tau ba khoi tam uyo iu Jisu kumu blai. Tadeng ta haba yang khmat jong uba khoi tam uyo ya ka tengit ke jong u. Uyo plang yang khmat jong nong penem, yang khmat jong tau balong. Uta uba ulong. Uyang hang ta ba lu yo ba udah dam krop ikho siu ke jong. Kani ka dak ka ba pen ba udah penrit ya de khmat jong blai. Uyo yau Jisu ba udah blai. Uyo kata ka bor, kata ka jing teng shan ke jong. Kata ka jing long khoi ke jong. Kata ka jing long krau ke jong. Ba la de ba long ai ru am. Ba udah dam kho siu hang ta. Ba udah penrit ya de. Bau dong kilat no nanga ngalong ubri ubapop atrai. Bakan ni kalong ke jing sisa ko abang ni fikan ni kesngi. Kadang ngila ya syam baru trai. Ngini ka tengit ke jongi. Ngini ya ke ke bangi ngilong. Kadang ngila yang khamat ubak khoi tam ngini kat no bagi jaklia. Ondang ngila yang khamat jong blai ngini kat no bagi ngilalong syak kita kinong pop. Habang yang khamat jong blai ngini sisa bangilong tangki bril ki bamlong ru am. Petrus uyo ya kan ka jing itu pau ha ka sngi. Uyo Jisu pleng. Udai utau Jehovah Jireh. Ya ka ba Abraham ula ya kendo. Ya ka ba Abraham udah keren. Ya ka ba Abraham udah experience ba udah mat. Ha kata ka jing thali. Ha ba kiu shata ulum dan lang berat. Jing thali. Uhaban ai da lo jong khon jong reu blai ai do tau lang brat haga jaka jong tau khon pleng uyo kata ka revelation ngalo ba thli ngam dan ai re ha bang yang ba ungi ubala pleng ngayo tadeng ta ki jar ki thli ju ki dap ndei namar ba ka thli kumta ngangai uyo ki sngi re kata ka kamiet ka jaknang khnang bo ni yau tau ba khot yau Jehovah Jireh ublay unong pendap. Bau unya kenduk ya Jisu. Bau unya la de. Ya ke ka bau ulong. Bat ya ka bau snow to ya la de. Ba klam utrai unom long ru am. Kadai kata ke nga kwa banong fi ka sngiru. Ba pitli ha ka kam ga jong pi. Pitli ka jing trai ga jong pi. Kanang ba finya kenduk ya ublay. Kanang ba finya kenduk ya Jesus Christ. Kanang ba pin snow to ba pleng klam u pim long ba pinyo ba pinyang khmat jung ne ba khoi ta me ba pinyo ba pilong tang ubreu ba tengit ubreu ba mlai ubreu ba tlot ba pinyo ya ke jing duna jong fi baro ya ka ba pi pinyo ban dam khmat jong o bat ya ka ba pi pinyo ban pret khmat jong o ngasngongo yo blai kan ka por ka mentah dan preng jong fi fila persyang ban trai hi dala di fila persyang ban yaksa hi dala di ndra ke jing thli ka wan ha ke jing im ke jong fi ba finya kendo yo trai ba pinyo ba fin kala ka ba mot kumba kelah ka bumut Petrus. Petrus la dia bu udah betengit. Bu la dia bu udah nong pop. Bu la dia. Ya kata ka jing sma utung ka jing im ka jong kumba sma ka dok khaw la dia bu sma kum tahi. Ha kata ka pop ha kata ka jing tengit. Man ka so ni ka sngi bum ta fi kendo yu trai. Ba fin ta ka jing tit ka jing sma utung ka jing im ka jong fi. Bat nganget haba pio ya kata. Pila dai ukan dia bu biang ya ka bau try ong labiang Petrus buat no yang ada duduk mentah kesngi man ka sngo bau try ukat ya fi ka ni kesngi namar ba piu la de ba pilong ai la da pim yo la de ba pi de unong pop la pim yo la de ba pilong breu ba tolot la pim yo la de ba pilong breu ba sma utong la pim pat yo finam la ban i blai ba la da pim la ban i blai finam la ban bot yo ne blai ba ngange ki jing le ki jing im jo fi ki wan ki jing thli ki jing kerdu ki wan kadau ko lom ma pinyu i ne blai na so dan pedeng je fi bon ba fi dan ka jing kerdu jo ka jing im na nga dwai ka ne ka sngi ba ka ne ka jing kerdu kan yalam ye fi sha ka jing ya kendo ba do ne bala tam
bau ne oblay boleh iki kamba Jehovah Jireh oblay unang pendap ngina dwai hang ni ka sngi ke mentah wat nom thnum wat nom khnyum mau trai udan ha ka ying ke jong fi mentah ban mentah u ai ka ktien u ong khilech chete se ba kham jeliu u kwa e fi ban ngam kham jeliu ya ka ba fin shem yau ni ke u ba jeliu ne ki ba jeliu tam u ba jrong ne ki ba jrong tam u ba yar ne ki ba yar tam u ba dap chete ke ba jeliu u ba dan chete ke ba jrong tam u ba dan shi jaka baro u kwa e fi ba fi fin ngam she ka ba kham jeliu Barangay ki jar kabagan jaman sim ke jong fina do man daga sngi ke nom long sho ki batli and rei kin long ki badap daga jing im ka badap daga jing kerku ka badap ken daki kamba hallelujah ngangay kaman sim jong fina do man daga sngi kan long ka badap kata ka jar kabagan jaman sim jong kan long ka badap daga jing men ba daga jing sok pini ka kamba ka jong oblai ngine dwai ka ne ka por ka manta ngasngo ka ne ka jing thli ka jar ka jong fi pleng ka yalam ni fi se ka jing kala ka bomot Balkai yalam ya fi ba fin yo I ba fin itu yaldi balkai fi long balkai bu try long ba fin yo an penrit yaldi fin dam ba dia ka fin yo ban khot nan yo jisu atrai hallelujah ngine doai ngene ka por menta trying ai ngo ema ngene ka por ka ba kora ra blai mga yo ban ya kran bang ni ki khon ke jong me lam ba ka ktien ka ba em ka ktien ka ba khot ke jong me ablai trying ai ngo ema ba ni ki jar ni ki khon ki jong me ki thli ya ka ba ki kin yo mat ya me ko try ha ga jim ga jonki ya ka ba me men yo ban le ki kamba ablay ya ka ba ki kin yo itu ba pleng klema me kin mla ban le ablay try ba kin yo ba dam prit le khmat jame ablay ba kin yo yang khmat jame ba khoi ta me ba kin yo I le de ba kin long ki ba tiget ablay knang ya ka ba me men yo ban khat ya ki ba ya ka ba me men plong ki kin nong tong breo ablay thank you Jesus ai ngo ko try ki jing ki wan ban pen sneo da ki jing ki wan ga long ban kerku ki jing kerdo ki wan namar mdei ben pen thli re ki jing kerdo ki wan khnang ba oblai un pen paho ya fi tang ha ka ba ken jado an re kham tam ka ba ken jaman sim ya ka ba finang la ban I thu yo jisu bo dei ai bat ya ka ba fi la ban I thu ya la dir pi dei ki khamat jago ai ngo em ko try ne ka khubor ka ne ka sngi adwai man ka khoi ni ki khon ki jang me ablai bagin la ban I thu ya me bagin la ban bot ya me bat bagin la ban shakri ya me hado ka sngi ki jingwan ka jang me ablai Perlong iki nong tong breu ko memela khat yu petras u lalong si shau nong tong breu haga sngi ka bau tong lai hajar ki langat shaka hima ka jong me ablai haga sngi pentekas kum jo ni ki khon ki jong me ablai man pen ngat shi bo ni ki men sim hallelujah lang bagi jing shakri ka jong ki ablai ka tang yu Jesus ngadwai amen amen try nang khui fi nang ai bore fi pila ban phun pila an wan ro ching ni ka center ka jongi hang ni opon nong thamai nong khriam ngi don ni do sngi bar hado ka sngi sa jan jo katio na do khatwe baji sawan ngini kendo ngini phone ba kum jo ro ngila ban ye kren bat fi shakrai shakri ya fi lam ba ka ktien jong blai kublai shibon ngin se kendo pat amen